Ki ong ka kyrteng jong kata ka seng thymmai kaba wan ban ïalap sha phi ki paidbah. O, la phi ïa bieit lut, ngan ong da ka Khasi ki ong ka sur u paidbah, ka party ka sur u paidbah. Bunsien ki ong ka sur u paidbah ka dei ka sur ka jong U Blei. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit, da pynshah shkor, da bishar bniah, ïoh kata ka sur u paidbah ka dei ka sur u paidbhur. Ko ki paidbah nong Rambrai, haduh mynta ki nongrim kiba skhem jong ka party HSPDP kim pat kylla. Ka jingangnud jong ngi ki nongïalam jong ka party HSPDP, wat la u Maieit um don shuh ha ka sla pyrthei, nga ong ïa phi ngi dang don ïa kajuh ka jingangnud ban pynurlong ïa ki jingthmu ki jingangnud kiba dei na ka bynta ka bha ka miat jong phi ki nong Rambrai bad jong ka ri bad ka jaitbynriew. O, kine ki jingkynnoh ha kine ki sngi kiba mynta, na ka daw kaba ka party ka jong ngi ka leit ban ïa pynïasnoh ban ïa trei lang bad ka sorkar. Hynrei nga ong ïa phi ko ki paidbah kiba ïeit, ka por ka dawa, ka juk ka dawa ha kaba ngi hap ban ïa trei lang bad kano kano ka sorkar na ka bynta ka jingïohnong bad ka bha ka miat jong phi u paidbah. Ka la kut kato ka juk kaba mynshuwa kaba phi ki nong Rambrai nga tip, lada phim ïoh ïa kita ki skim kiba pher ba pher, phim ïoh ïa kita ki jingïohnong, phim ïoh surok phi shah shitom tang ban jop ka party bad ki nongrim kiba skhem ki jong u Maieit, phim ïa khñium. Hynrei ka por ka la kylla para ri ba ïeit, ha kaba ka por ka la dawa ba ngi donkam ban ïa trei lang bad kano kano ka sorkar. Hynrei haba nga ong kumta, nga ai ïa phi kane ka kular kaba skhem kum ka nongïalam jong ka HSPDP ba ngin ym ïa peng pat ïa la ki jong ki nongrim. Ngi ïohi ngi im ha ki sngi haba ngi ïohi ki wan ki jingkylla kiba pher kiba pher. Hynrei ka nongrim jong ka party HSPDP ba ngi angnud ba ngin lah ban pynneh ban pynsah ïa la ka jong ka jaitbynriew kaba kyrpang lyngba ki riti ki dustur ki jong ngi kam pat kylla haduh mynta. Ngim ym dei ban klet para ri ba ïeit, kaei kaba pynithuh kaba pynpher ïa ngi kum ka jaitbynriew na kiwei ki jaitbynriew jong kiwei ki jylla. Ka dei ki riti ki dustur ki jong ngi, ki bun ki riti ki dustur kiba ngi don ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ba nga dei ka kynthei nga hap ban kren ïa kane kawei, kawei kaba pynïapher ïa ngi na kiwei ki jaitbynriew, ka dei ka jingshim jait na ka kmie. Ngim ym lah ban len kum ka jaitbynriew. U longshaw jong ngi, ngi shong ha kane ka ri kaba kyndong tam, kaba dang dum ha kine ki por, ba ka jingnang ka jingstad kam pat wan, ka pule ka puthi kam pat wan, haduh ynda wan u phareng u wanrah. Hynrei ka jingshemphang jong ki longshuwa jong nga jong phi, kaba U Blei Trai Kynrad u ai ka long, u ïohi ïa ngi ki kynthei ba shibut shibor, ïohi ïa ka jingthoh bor jong ngi ki kynthei, u tip kup bor ïa ngi da kaba u ai ïa ngi ïa ka jait ka khom, u pynkham kynti ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jait ïa ka khom bad ba ngin long trai halor ka khyndew ba shyiap. Hynrei sngewsih para ri ba ïeit ban pyrkhat ba ha kine ki sngi kiba mynta pynmih pynban ïa u nongshun na ïing hi uba mut ban pynkylla khongpong ïa ka riti ka dustur. O, phi lah ban ong mano uta u nongshun? Hooid, na ka por sha ka por kum ka jaitbynriew ngi la shah hiar thma ha kaba rieh bad ha kaba paw na ki bor kiba shabar, da ki aiñ kiba ym ïadei dur bad kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei kane ka kynti kaba mynta kaba phi la ïohsngew Bah Ros, la mih pynban ki nongïalam kiba kren ïa jaitbynriew. O, ki kyntien ki jong ki lada ngi sngap da um ka mynsiem ban mutdur ban ïohsngew ïa kito ki kyntien ïa jaitbynriew jong ki, pynban im im peit peit ki mut ban pynkylla khongpong ïa ka riti ka dustur jong ngi u khun Khasi Khara. Haba ïap ki riti ki dustur, ïap ka jaitbynriew. Ki ong ka kyrteng jong kata ka seng thymmai kaba wan ban ïalap sha phi ki paidbah. O, la phi ïa bieit lut, ngan ong da ka Khasi ki ong ka sur u paidbah, ka party ka sur u paidbah. Bunsien ki ong ka sur u paidbah ka dei ka sur ka jong U Blei. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit, da pynshah shkor, da bishar bniah, ïoh kata ka sur u paidbah ka dei ka sur u paidbhur. Ïoh ngi shah ban pynïalam bakla. Nga kum ka kynthei, kumba la pynkyrteng ïa nga da i mei i pa bad da riti, lada ngam don na kano kano ka seng, party, political party ruh, kumba long mynshuwa nga don ha ka seng trei mon sngewbha, ka seng bhalang, kawei na kita ka dei ka stieh. Haba la ïaid kylleng sawdong jong ka ri Khasi Jaiñtia ban pynshah ïa u paidbah. Ba ngi donkam da ki aiñ kiba thikna ban pynthikna ïa ka jingshim jait ka jong ngi, ïa ka shongkha shongman, bad ruh ban pynthikna ïa ki longkur ki longjait, ban pynkup bor ïa ki dorbar kur, ïa ki longkmie ki jong ngi. Nga ong ïa phi, kumba la pynkyrteng da ine i pa, lada ngan don ha kano kano ka political party ruh hadien kane, nga ong ïa phi, da lei lei, horkit hordang, ngan ym shah lada ki mut ban kñi noh ïa ka hok kaba u longshuwa u la pynkup bor ïa ngi ki kynthei ba ngin long trai halor ka jait ka khong. Kita ki nongïalam jong kata ka sur u paidbah, wat u candidate jong ki paidbah ba ïeit, ki ai jait kpa, wat uta u president jong kata ka party sur u paidbah, kaba hana ka ong sur jong u paidbah, u dei uba ai jait kpa ïa ki khun. Kum uta u nongïalam uba mut ban pynïap im im peit peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ki pyrta ïeit jaitbynriew, ki kam da khot pang kaba pynïap im im peit peit ïa ka jaitbynriew. O, kylleng sawdong ka pyrthei, haduh kane ka duk stad kaba mynta, ka America ka dang pyrta women empowerment, ka jingpynkup bor ïa ka kynthei. U longshuwa jong nga jong phi, wat ha ka por ba dang juk dum, u la dep ïoh da ka wisdom lane kata ka jingshemphang kaba U Blei u ai, u la dep pynkup bor ïa nga ïa phi ka kynthei. Bad da kaba nga ong kumta, nga sngew ba u longshuwa u ai da ka jingkyrshan ban ïada ïa ngi ki kynthei ba shibut shibor. Ngin ym shah, ngin ym shah ko longkmie, ba da uta uba dei hi na kane ka ri ka jong ngi kiba wan kren ïeit ri, un lai ïa kane ka jingkyrshan kaba u longshuwa u la ai, ba un tar lyngkhot lyngkhai.